Jingpule na kitab kipawar kalanong kabalay kadukhat Arphew adu lai psaw kukun chunga watbat ya kababha na kito kibadi hok banyo eka haba kasyong hakabor jung phi banle eka waju ong halau paramarjan kilai no bat sawan biang la shaingan sa eka haba pidon yaka bat phi waju thau but sniu persha elau paramarjan haba usyong da kabasyangan hajan jung phi waju yaka jia bano klem daw haba syam le sniu ye phi waju raha ya uriu dakan bat wat teneng ya kanu ka kor le chungu naba uriu kan riang ulong kajing ijili hautrai henrei ki bahok idon hakajing shania chungu kajing temutrai ka hiar halor ka ying jong ki rius niu henrei ukar khu ya ka jaka syong jong ki bahok ya ki riu kan shlenyu iben henrei ha ki bas ngurit uthe jingkar khu ka ktien jong utrai Jingpule naga gospel bakhot katkum ulukas kalenong ka bapra kadukot ka bakhat riu hadu bakhat pra ha kata kapor ujisul ong hakipai ba omdon manu uban daw thang ya ka syarak utap eka daw khiu la nebu ya ka haka krum jingthia henry bu eka halor kading penyang syarak kenang bagito ki barung kindup yo i ya ka jingshai naba omdon ka balaburi ya ka ba enam penpau lemne ka e ka bari ya ka ba enam tip pat wanra habashai tito da sumar kumno phi sha skor namar hautau badon ei endang a shushu henry now tu bomdon ei wat ya kata ka bau tharai udon en sa shimno ka gospel jong trai